Ko himmen ko para bayit hautrai Jesus Christ kublaya pibaro naga Holy Redeemer Nivel Center Mauklam but ni duai naga binda jumpi but kadba ni one poish shapi sasasin lemba kanega ketin nga duai ba kanega ketin kapa pisnga but pipuson kanang seizo hakinga sem jumpi haka jingim jumpi but kanega ketin kanang pendimai yapi yaki kangi jam jumpi yaga jingim mensiam jumpi but nga duai ru ba ka jingkerku jungutrai kandon halor baram api pi kiba shimkia ya kanega ketin uble but kiba pinslur yaki weben Sngap kiba sam yaki we kiba yashim mentalang but ni hakane ka kamp ministry jangi ben pinpriang yaka kubor babha pinangyo jingkerku karhai halo jumpi ko himen ko para hakane ka sngi nga ko ban puson but pi na ka kitab Exodus kabasau shipo bad kadway Henry Moses ula ongha utrai atrai jonga ngamlong uba pena telich baro shikata wat nadu ba melakren hanga ngalong uba te ka jingkren bat tulun utelich te utrai ula ongha uye ubala tau ia ka shindu rubriu uye uba pelong ia ban om light keren ne ban klut ban yo i ne ban matla om dei manga utrai ko himmen ko para kane kalongka jingang nu jengu Moses habau ble ula kot iawu ne ngila banam habau ble ula jid iawu banlong unong yalam ubaklai jongki pai Israel ban yalam iki na Egypt shakari kianan Moses ula kaloi ban le kata ka kam tamba usngau tut ha ka jingim jongu kam dame kabayade bat ka kren ka kana kumunong yalam ude ban kren kumunong yalam ude ban pensngau tu yaki kumunong yalam ude ban yang hakamat jongki hakamat kisem ban keren ia ka jimmo jongo balai badus ngau ba umla satya ban keren namar udon jingtona ha katin gatelich ko himmen ko para ni ha ban sauto ba uble peit ia ki jingtala jongi uble ju peit ia ka jingtona jongi uble upeit ia ka jingkaloi jangi ublai upeit ia ka jingkaloi jangi banaiti lut pura ialade ha ka saindur jangu ha ka jingdumo jangu ia ki bakaloi banaiti lut hakamat ka saindur jangu ble un kendi uburom yaki warlada kidon ki jingdona babun jai warlada kidon ki jingting warlada kidon ga jingar tatin shisin bangi ong hoid ha utrai unshim di pura ia ki jingtalot jangi baro badun penkalna ia ki dau janga jingtalot jangi baro shaka dau janga jingchop kumba ka maria toy teisoti kalayomad haba kala kloi banaiti lord om don chu jingduna haka namar ka bor jongu bole kala wan ka sirngiu iaka ko himmen ko para pi ki bas ngap yanga kadba pis ngap yakane ka ktinu bole lese piru pi yo ibun gi jingduna haka jingem jampi lese pilong ki kun bas ngausi nama pis ngautut habon gi benda jonga jingem jampi lese pidon ga jing trang ban roy step habon gi liang jonga jingem jampi kala ballang haka pule kaputti haka liang jongi kina school lese don bon gi kina school ki bas ngap yenga pisngau tut ha kapuli kaputi lese pisno pitolot ka memory jambi lese pisno pitolot ek jabin jambi lese pi perkat watlada pi treshitom ban krekod pimla ken mau eye it ya ka jinge jambi haw jisu hakaju kadur pe ki kimi ki pa pi treshitom henre pisno bam dap eye nagabenda ki kon ki ti jambi
Lese haba piper shamban ken show eye POE bakawan kindit kinsan ye ke jimpang ke jing shitam but biha ben siu kam palat yakaba pila ken show palat yaka jingla jumpy pipellut nagabenda ka jingsha sumari kikun kikti but kinga sem jumpy pila bandon buon jait ki jinge hakama jumpy haba piper khat yalade lesi pila ballong unong pop POE barabor kam don jinka menchu haka jingim jumpy haba pipe saudang jumpy POE kiwe pat kibru kiba kam seizo henre manga shime ngam don kano kalat kalendi lese pilong kibru ba wadi ki kam gi jam henre namarba pim shim lala ban yakob yaka jingla jongki we pi bun sin ki kendai yapi nakaban yokam lese pilong ki ba aple kam man leki jaka henre pim ji yo ko himmen ko para kane ka ketinu bale ka wandra happy ya ka jinkermen lada pidon ka mensiam banaiti lut yalade utrai un Pynieng yapi hakamat hakamat ki nongsenshar hakamat ki bahain bad pin kren slur ba Pynieng scam hakamat jonki daka bor jongo bale kumba uble ula Pynieng yawu Moses ubadon ka ketin ka telej batlun ula keren bad kila Sngap bad ulong ubalarai Henry haba uni uburyu balarai hakamat kiburyu haba ustang ban yatrelang badu bole kiburyu kilastang ban larain hakamat jangu kiburyu kilastang ban ting yawu kisem janga parte kilating yakasur bad kanam jangu Moses bad kilastang ban kongu yakaba ula hukum balle bad ki paid Israel wat lada kilang kambun paid kila kongu yakasur jangu Moses kata ka ketin ka telej batlun nama rutrai ublai ula shim yawu Moses nadu kle hadu kijat omdon eye kaba ublai ula ino haka jingim jangu bad ublai ula penkantang yawu pi ki basngap yanga IT yaki inga sem jumpy IT yaki kamgi jam jumpy IT yaki jingting jumpy IT yaki jingtolot jumpy IT yaki jingpang jumpy shisin uble ulas tang ban shimdi yapi pinom don kam ban babe pinom don kam ban sausi namar nadu kapor pistang ban IT yalade hautrai unstang unong mikma jumpy badun yalam yapi haka jaka bapi klampoi perkat un Pynieng yapi hakamat ka borjang ga perte wadlada pilong baritam bad ki bahain kin kongo yapi kin shashkor yapi bad kin le yapi yakaba pipan ko himmen ko para tongin duwai nagabinda ka nega jingaye da ka baring jimmut na ka nega tinu bale duwai bapil longi ba job bapil lom ba kemen bad pinsa sam ya ka nega jingkemen haki himmen ki para jompiru lemba ka jingim jompi ni duwai kotrai jisu karku kardo baro kini kikun kiba Sngap ya ka nega ketin mentakasni karku kardo kiba shimkia ka nega ketin Kerku kardo ia ke Tlot boda kene ke ketin. Kerku kardo ia ke bapang ke bashitam bat penkoi penkia yaki. Kerku kardo ia ke Tlot bod bat penkalai yaki. Yalam lindi ia ke kun baro ke balado jingkermen. Lemba kene ke jingduai menam penkoi penkia menam perlai ludi ki na ke jingte jingkum. Ai babaro kene ke kun ke bashim kia kene ke ketin. Kinang yo ya ke jingim ka batimai ke jinglang ka batimai ke jingkemen ka batimai bakalong shisha ka dakashin jang ka jing seiso kerku kardoru ya baro kiba sam ya kane ka ting hakihimmen ki para kiba keren shapang kane ka channel kiba pinflori ki bru ki veiru ban Sngap ya kane ka channel baro ke jing spoon mensiam jangki kalong ka ba seiso lemba ke jing don jamme yai trailang bat ki kotrai ha kane ka sngi Ublay badon bor baro en karkoyapi uppa badu kon badu mensiam bakoy amen.